Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubadai ru UMDC ka Sora constituency uba Tito Starwell Khan hakasin kong jong katayo uladawa na ka sorkar jala bahkan penkela ya karai ka penhap ya bun teli kisnong kibadon hakathain Sora proper nakatup census town. Habaya keren bat kilat patai kubor uni UMDC ula pentim bana kaliang jongu ula deb ban pak jing to cho menteri rang ba kejala bat cho office jong ke deputy commissioner ka bakentu ban pelat no ekibabun kisnong ka thain sora na ka census town ha ke jing lum thup ka bamenta upentep babun kisnong kila sya penhap hakatup census town na do kisnem balalait no bat kini kidai ka kli shnong marai ka pon sai sopen Maukis im, pedeng shnong, nongrim, pom somen, bat kakut madan. Uong bakajing penhap ikini kisnong haga census town, kalawan ra ikajing duknong kebakrawi kipat ba haki kampenroy, namar kajing syak kentup kum kijakasor. Uba Tito Starwell ulapan paru ya kajing lengo ya kerukam penhap ya kini kisnong haga census town na markat kum ki kendon kisnong ki bahap haga census town kidai bandoni kinong shong shnong ki bakot hadu san hajar ngun batru bahnyap hosan na kasispa na kinong shong shnong kim dai shu bandai kinong rep. Uong bakajing don jong kinong song shnong hakini kishnong kampat kot setiaya kesan hajar ngun bat nalor kata kidairu kibadang shani atali haka kamrem hendrai thamula baka sorkar kalapan hap yaki haka census town bat kalong ru kajing penduk lat yaki bakin yo yashibun ki kampenroi kentup ru yaka skim MGNREGA ka PM80 bat kiwe kini kishnong ki kentup yaka klik shnong kamarai ka fun pedeng shnong nongrim pom somen sai sopen mau kisiem bat kut madan ka basungsi kalong ba kini gishnong nado kisnem kiba ngamkan mau ka snam ayu lap declare ya ka kumka census town bat kani ka jing declare ya ka kum ya kini gishnong kum ka census town kala penduk nongi kipat ba la penduk nong ha kanu kerkom kipat ba kilong hasun kalong thik kum ba ong urang ba snong jong ka maulai ong ba kilong kum ki khun ba khlem nong ri nong sumar kimyo skim naka urban ru kimyo naka rural ru kimyo te na ta kadau kalabu ya kipat ba nong snong ha ka jinge ngamtip halor kanong rem lapan hap ya kini kisnong kijong ya kini kisnong ki banglajar kerteng hapok ka census town hajing sya ka kriteria ban penhap hapok ka census town kalong ba kawi ka snong mo kadai bandon ya ka population ka basan hajar henry ngamlap baka nu ka snong kan palat ya kanika sanaja nang ta ka we ka kriteria kalong ba ka density population kadiban long 400 per square kilometer kaniru kami ha bat ka balai lai ka balong ba kiong ba 90% kim dai shu ki nong rep pindale ya sora ki bun ki badang rep bun badang trai langkha kidan ki badang thung jing thung kidan ki badang ri jing ri kidang im ke jing im ka balong nong kendong hi tina ta kadau ngas ngo ba ka jing penhap ya kini kisnong kalong ka jing du nong ka bakrau namar ba la pendu ya ki skim ki ba pher kum ka skim MNRGS mo ka to ka skim si spasngi kiwegi skim ka PMAY yeng baduk kiwegi skim ki babun ki baka sarkar ka ay menta la pendu tina ta kadaw na kalyang ka jonga nga tho menta ship minister bacha deputy commissioner ba kin shim khia ya kani ba ha kani ka census ka bakile menta bakin pelat no ya kini kisnong na ka census town tare ka jing angnut ka jong kipat ba jong ka thain sora kajing angnut jong kinong song sinong baki kwa ban light no nakata kajing syate
ban declare ki kum ka census town namar kam shim lawan ra kanu jing men to ye ki nong